khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Modrina Auto Enterprises, Mawlai Nongkwar TSS Road Shillong, ryngkat ka Three Olives Restaurant, M Crown Hotel, Khyndai Lad Shillong, bad ka Orange Nissan Lumsohphoh Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redigo ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. Kawei ka samla lud kaba dang 19 snem ka rta ka la duh ei ïa la ka jong ka jingim na ka daw jong ka jingkhyllem uwei u dieng bah uba don hajan ïing, kaba ka shong ka sah ha ka dong Lumsohphoh, Upper Lumparing. Ïa kane ka samla la tip kyrteng kum ka Mamta Sharma. Kane ka jingjia ka la jia ha ka miet 23 tarik u Risaw 2020, ha ka por kumba 11 baje eiei mynmiet, katba ki dang pynkhreh ban thiah ban dem noh. Wat la ym pat lah ban pynthikna ïa ka daw jong ka jingkhyllem jong une u dieng, hynrei la ong ba ka lah ban dei na ka daw ka jingjur u slap uba la ther ha nongbah Shillong bad jan baroh kawei ka thaiñ shatei lam mihngi, katkum ka jingïoh lum jingtip na u rangbah shnong jong ka shnong Upper Lumparing. Miet ka long tu 10 shiteng 11 duna shapoh nga ïoh ka phone ba ka la kyllon ka dieng ha kawei ka ïing ba Ri Masi. Ki shong ka Ri Masi ki Nepali kan. Ha Lumsohphoh, Upper Lumparing. Te nga la phone sha nangne sha ka police. Te ki rescue disaster management to. Te nga sa phone MSEB namar ka la rat ïa ka wire light ruh. Te nga sa kiew shatei jaka kaba dur kata ka jingjia. Te ka jingkyllon katu ka dieng ka long ba hangta ha pdeng ha side ka don ka wah. Te nga ai pollure kumne te ka heh ba kum khraw ba wan nangne. Te ka don ba u dieng bah, dieng sohpiew ba heh ba. Te utu u dieng bah u la wan lapoh lapoh la slem hi mat kim tip. Te kata ka ïing pat ka don hapoh side jong utu u dieng bah hi. Te ka shu kyllon te ka dieng bah kan ha ka ïing hi. Te hapoh ka ïing ki don arngut ki sah shipara. Mo, pa kmie don sha kawei ka bynta. Te kata kaba sah kata kaba heh ka dei ïa ka kan kata ka sa. Ka dei ïa ka kaba ïap utu kan. Te kata kawei ka lait. Te haduh Ïa dep kam tu kan 12 baje te miet. Wa. Duh na la dep kum khuid duh barkhoi. Te ym shym don ba mynsaw, dei tang kata kawei hi kaba khlad. Mamta Sharma. Kaba la 17 snem. Ka khynnah kaba tip sngi ba ka ai dud ka hare class 12. Ka met, mynmiet khlem leh, ki wan pat mynne mynstep 10 shiteng ki wan ki pynlut mynne tu ka inquest. Te la pyndep pynbit pynbiang na shnong. Te ngi la ong ïa u ruh lada ngi kwah ïa kane ka ex gratia kaba government ka ai tu 4 lak ma, ba ja ki ka lo Lumparing ruh. Dei kpa ym shym treh ban pdiang ïa kata, te u ong nga kwah ba ym leit ïa kata ka postmortem, nga kwah ban pyndep ïa katu kan namar ba Ong ngam myntoi shuh ta ka pisa ba la duh ïa kata ka khun mo. Ong kwah ban pyndep hi da lade ki ïa leh niam leh rukom baroh khoit. Te ngi sa pynthoh na shnong sha DC. Te la pyn forwarded da i MLA jong ngi Bah Sanbor Shullai. Te la lah ban pyndep kam mynta ka sngi ki kot ki sla wei dei bad ka magistrate. Te ngi la ïa pyndep kam bad u OC Laban Police Station ruh, te mynta lai shiteng ki la rah ban ïa thang noh sha Barabuther Mawpring. Te ngi ïa kine ki snem ngi la mana lut ïa baroh kine ki ïing kiba don jan ki dieng ba ki hap ban daiñ kan. Ki don kiba daiñ. Te kum kito pat ki dieng sohphi kiba heh, ba heh, kiba la rim ha mo. Te ki trai ruh kim pynsngew ki shna la ka shna. Te da mynta ba jia kumne ka mut ngin hap ban nang peit bha ngin nang shakhmat. Ba ki dieng ba i don jingma ngi hap ban phah ot. Bad kim dei ban shna ïing ruh hajan kum kita ki dieng kiba i don jingma ba lah ban ngat ha kano kano ka por kein. Ta kaba donkam ta.